An Air India Delhi-US flight has been diverted to Russia due to a technical snag. Give us more details. Lathau im ki arspa arpsanut ki passenger bat kumba khat khanai ngut kin nong trai. Hakini ki singi ki babun ki briu lada ki leche she khamtam haba ki leche bar ki jala ne chabari bunsin ki habban yabe yakapor ban happoi kloi bat kumta ki habban leit lengba ki aeroplane nakwe ka jaka shakwe pat rei teng teng ki mi ki akndo ya shibun ki jingbom sngai ban leit lengba ki lung sun khamtam hakum kani ka porlior ka ba panthot ya ka sun beneng baru haka jingma ya ki aeroplane kumno ban ya chngai lengba na sun beneng menen kamit hakapor kumba khatwe baje ka Air India ka Padang Mi na Mumbai batmu ban leit be shakanongba San Francisco kalhaban sange niharno kensan hapo jongkari Russia kabaha phaki benta jongka kransaya namar ka jingdon jongka jingthut hapo jongka te ka lingsun katkum ka jing ai jingtep jongka te ka Air India layathu babaro ki passenger idon hapo jongka jing singan bat ya baro kita ki passenger ibadai ban le chapo San Francisco lapha no yaki bansa shaki hotel hapo jongka te kari Russia kapala sendran lang dakinong Russia namar jongka jing bomton yaki visa hapo jongka te kari Russia kumjuru lawan sendran lang dakinong India kibatrai hakisnat trekam jongkari India kabaron hapo jongka te kari Russia.